Ha ka jingïalang paidbah jong ka party National People's Party ba la pynlong ha ka sngi Balang ha Community Hall Khliehriat West, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Bah Sniawbhalang Dhar, bad u MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla, ki la ther tyngeh ïa ka party Voice of the People Party, bad kyntu ruh ïa ki paidbah ba kim dei ban shah ïalam bakla bad kim dei ban shah pynbieit. U Bah Sniawbhalang u la ong ba kiba stad ki ong ba ka VPP kam bamsap, hynrei ka don ka sap ban bam. Kumta wat shah pynbieit bad wat shah ïalam bakla. U la kynthoh ruh ba u Prah u pynlong jingïalang bad heh ktien tang ha ki jaka ïew, namar lada khot ha madan ym don briew ba wan. Ïa kine ki kyntien u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong haba ai jingkren ban pan jingkyrshan na ka bynta ka Kong Ampareen Lyngdoh, ka kyrtong ïakhun MP na ka party NPP sha ka election Lok Sabha na ka Shillong Parliamentary Seat, kaban sa long ha ka 19 tarik Ïaïong 2024. Da bun u ong. I leh kat ba peit video, kat ba peit TV, kat ba peit mobile ka u Prah ba mih. Nga ïa wi ong ïa phi. U wan u wan u kchu u khlem um te u te rap ki dap jur ki u ban u kchu dap um. Peit ïa bakla phi. Lada peit phi ka kam ba kani ki mem topics ba mih jynda klam da ki subject. Ka subject ku number one klam kita bamsap, bamsap, bamsap. To nam to na. Hau i bamsap i file FIR u jubab i phi. Lada phi chem phi. Nga ju ong ki i to ka sorkar MDA ko bamsap. Tang ki bok thik bor ti ka dong mano da pu dum mission itu na. Ong ki wa stad ka VPP khlem bamsap hynrei ka don ka sap ban bam. Ham man ki nongshah pynbeit. I da man ki qualified youth khamtam ka Jaintia Hills, im jong man ki shah ïalam bakla ha ki wan wan political party. Em ru bru interview ïa ki VPP wa i leh. Wa ki VPP leh ïoh ka psiah ka Jaintia. Duna ka voice ka mem ki ko penetrate. Na ki ka daw. I video ka saw si ruh ïa phi khamtam ki nong Jaintia. Clear ka video klam u winning member ïa ki. Ong bam ni ne. Ha Jaintia ngim don lad ban psiah khlieh ruh khlieh da lei lei ruh. Namar ki nong Jaintia. Lada phi kren ksew ksew miaw miaw ruh. Ha ka por ka mar ïa phi ai pisa ki thet bud thik. I leh phi ai i wa duh duh kata kata ma. I leh i waroh chka tu jin nong mi khmat ka poisa ri thet bud ki. I jiri ka kam ka knowledge ku i tip i jin da ka burom mi ka nong mi khmat. Im jong man ki nong dai ri. Im jong man ki nong dai bud. Nga jong ri u ïoh ka constituency nga la sngewsih jong ko. Nga bom jop da poisa nga jop da principal nga ïa election na. Kata to nga sta na. Hynrei la peit u batai ki social media kynnoh ba ki ko bamsap ki nongsynshar. Lada man ko bamsap nga duh ïa election nga pu chem rem haduh ne nga jop continue haduh ne ka sngi. Ïa leh paidbah nga dang ko beit sien ka Ampareen Lyngdoh. Soo term jop ko tang san sien jop ha election. Soo term ka MLA plus by election san sien jop ko. Lada ka Ampareen Lyngdoh man ko bamsap hapoh Laitumkhrah. Ki nong Laitumkhrah duk wa stad all well educated people. Kam jop soo san sien. Kam man u patai di ko rem bun sien patai ko jop man sien bai. Where is the reality? Hai won chem phi u patai di kum jong di ko ju rem teng di ko jop ko thi bai. Lai ko nu si yong au yong for small example. Ka wan nar tiang ka mem duty di ko dang nyok tha do krek ngan di do do surok di sken. Pynkhyndai pha li song ada bai surok do ro. Ki ïa duh ki stadium biang, ki CHC biang, biang ïa di in term of developments. Kam. Ki ïa ka lapses jong ka Prah phi TV. What is the lapses of Congress? You know better than me. Ïa ka UDP ka pli ko tip ka party u ïa la mir ku lem ku ne kam ju tin kam bai kalam ka. Man kam ko dang da kam ba awi tu ro. Ta ka do kam te ta the only NPP who is moving forward as of now. As of now in days to come also. Phi kynmaw ba bun ko klam ha por election pa kan last election. Kat wan chah tim chah ria ka NPP party. Ta ïoh synshar ka roman kam ni. Ki nongthap vote ki rap stad ki bani ki di ki nongklam surok ka. Lada ïoh Prah ba than nong man meeting phi khut man meeting jam madan la nuruman. O po ïa u nuruman dai. Memru. Memru. Phi khut. Khut man stadium ïoh lu kita wan sket. Lede da bu hek tin ha ïaw to. Kam tu jo man ni. Te ka do kam te. I haduh ni ka sien nang khana hapoh la phet. I da chim ka record. Nong state president. Kat ka man kat te vet. Ka NPP party ha ki 26 tylli constituency. Mem duna 80 tylli ki meeting man ka sngi kat ka man. Kat dang klam nga te to, em meeting duna ka 40 50 tylli. Neibhah ki da streamline in such a manner, da organize ïa kata ka rukom wa mem kam ni klam kulmar sha ïaw sha to sap. Em kam wan pynche man ki chnong, man ki thaw, man ki corner, ïoh sngewthuh ki paidbah ïoh ngi. Ham ju pait duh ka social media. Bun sien social media em mynta u leh ri um to u leh ka leh. Lane i leh i man i em haduh 30 lak pyn four lane tang kawi kat kam to um sa. Hynrei lem em ki nongïadait, lem em ki nongïapan, cha u poi. Kini to all central subject kwah khana ïa phi. Em ki mynta kum to klam kulmar rim TV klam i. Em kam ki tu ku ju ïa khih ïa por alma yong ki. Man ra alma yong ki mo kli i ba ïa ra alma yong ki. Ada em TV sket i ba ïa ra chai ni ne. Em i kata. It means when you do something, you should know what you are doing. When you talk something, you should know what you are talking about. Hynrei saw sarong ïa phi to, kane ka sop ri ur ki paidbah ur ka man kane. Kane kre is under progress ka man kane. Kata ïoh leh te phi. Duk lai u Chief Minister wa nga u Sir Prestone hap kyrpad sorkar India. Wa ki paid ki Jaintia da ïap ki phi tang lai lam da sa dok san tu kata. Kata man da ïoh ko bo da stan ko le so si da man ki project rep sam sam. Te kam kini waroh buh jingeh i mut i kam u katto duk lai Delhi lem ïoh ki nongmihkhmat ku ïa sah to parliament i ka. Tam ju hok ku i wa ha ka MLA u thap u chong te. Ha ka MP to u thap i kat wa ngai ine. Um to om te. You should be a disciplined soldier. To man di ku sngewthuh ka politik, what does it mean politics? Ka MDC jied phi sha Prah, u MLA jied phi sha Congress, u MP jied phi sha i, nto te mang ba i te pra ïa ka bor pon di i. Te ka dei unity is strength. Kata to em kam u sngewthuh kam ki nongthap vote. Ko ka CM ko di sa 6 bnai. La tang kai ka district council pu fit u rule hanu tu leh kat ka state politics. Ka nuksa ko ngi leh MP. Lada u governor klam u leh ki tin ïa u Hindi mih ko rok chalai. Kam ong chong ïa pok parliament ko 5 snem u ïa klam ïa u Hindi. Kam bek kuma. Em kum sa ong ki em. E jai briew. Kan mu da miat na. Jan waroh ni i jai briew bi la u dam i. I la u dam u maya i bidai briew la jong. Tang u em ki lok katu ani ko chna business kam ko ka ktien ra. Tapai cha use pi. Nga kynmaw lada phai cha ki wan mynta ha ki ñiaw tylli constituency. I ka Jaintia Hills lada pait bad ka in term of road sector, in term of education sector, in term of water sector, in term of electrical sector, i ym sah dei da ïoh lut i. Da ïoh u ñiaw la madan ka wan tylli ki shnong ba poi surok. Ngi la lah ban ïoh ka na tylli ki shnong ba pat don lai ruh. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa ki paidbah kane ka last cabinet i Madam Saki. Ka sorkar dang pass ka cabinet wa waroh kine ki ïing bym lait u connect lait lut i lamba ka state government distribution. Um toh u man appropriate ïa u khana ïa ki development shu da leh i wat i u daw leh ni ba. Ka model code of conduct is already in place. Poi ki ha Jowai, pata ki ha Jowai constituency. Mum kynmaw ki ka mon jia constituency ïa ki. Ong ko sam ju point ngam tun ne. Ka wi point mi sa su three point ka chipi. Don't point others, the other finger point at you. Kane to man li. To la ka pai chi Congress. Mum kynmaw ïa u sitting MP yong i. Biang i lynti tem. Tang nga ïoh lada mem ka sorkar, mane kam ko ïap halor wa im, mane kam ko rem halor wa jop. Ba phim jok ki bisi East Jaintia jani i. Ïa ka party Congress ong ïa kam ko bos ko tayar na ka man an Shillong sida. Ini kam paralok ko ini kam tam paralok ini ko mong wan ni ini. Lamba ka jingïalam ïa u mane lang wat kamjooh ki MDC ko burom ïa u ka thaiñ. Ton ïa kyrchan em burom ïa ka Madam Ampareen wan ïa u man ko ka nongjop na ka bynta u 24 ïa u man ko full fledged MP naduh ka 4 tarik ïa u Jan ïa u bnai June ïa u ïoh ko pait ïa kini ki area ki thaw ki bha ka state ïa u hi. Ïa u jan ïa ki kam ka Madam Ampareen klam ko power house mem kam batai phi. Ka da man well experience, ïa kata ne ma da tin ne chong ha i da nu pha ka, ka mon u pha ha parliament jita. Ka man u thoh lad i u pha da ki MP ki wa ïakren nang hapoh Delhi. Te ka mut te phi ka MDA ki wa ïalam khmat da ka BJP. Ko wam ïatoh jingmut cheiwan cheiwan wa ka Congress. Tang u ju ong i de wa ka Congress, lada tia Congress chong BJP da mih ñiang ni BJP. Mo tang u jan. Te lada ïa klam ba than ïa ka roi ka par te da kut. Te nei te daw em kam ïa u thoh da ki MP ki wa ïa krehlang kam wa tip hi ka NPP. To haduh ne ka sngi la ïa krehlang wa ka NDA hapoh Delhi. Lyngba ka MP ki ïong i napoh Garo Hills. Te nei te daw nga kyntu ïa phi. Nei ba o bo ïa u ong wa kata ka kam MP ki ïong i em kam wa. Bo im tip i em kam kita ki MP ne. Hynrei nga u khana ïa phi shibun ki kam. Ki wa naduh, ki wa khian tam haduh, ki wa heh tam. Ki em kam ki MP. Ka skim spah sngi ki ïong i. To ka fund 90% to ka wan na central. Bun ki jingkylli katni, bun chah bai chi ki MLA kam ong u Deputy CM ni. Ka fund katni ka material portion slem u poi. Katni ba than wa ka wages le da slem u ïoh. Nga khana ïa phi chi ki ki se ko mem khlem artatien wa ïoh ïa ka thong ïong ka jingjop. Ho boi shibun ïoh phi ki jingbeiñ ki jingkynnoh bun ba than kam ni ki party ki wa thymme. Ki wa khut ïa lade ki party ki wa ong ki party thymme ne. Tang lada pait phi ki nongïalam to ki joi. Ki joi ki nongïalam da man thik ïa kam ong ki same wine in a new bottle. Ki joi kini ki nongïalam khamtam kini ki party ko dang thymme ko khut o ka party ko thymme to ko khut ko suba ne. Hynrei ki nongïalam lada pait phi to shisien ki sngi ko da ïeng platform ki wa ong mem kam kini party rulum. Mem kam kini ki party rulum man da jop ki daw ïa soh ki wa ka BJP daw ïa soh ki wa Congress. Ki jop kita ki leader kat ki wa te line ki cha ka party rulum da te ong ki party national party ki u mahoi. Man da poi hei te la kat um ïoh u man heh um ïoh u man leader. Ka te li form party tu pi wan. Ïoh phi tip ba phi ki kat ka party wi ka. Kam man katni pynbeit ki bru lak jait. Pynkulmar pynktah ka i chem chutom i kam man katni. Ktah ka i reservation policy. Khlem da sñiawthuh. Mynchwa i da thap khih thap kreh dang bun ki wa na ki khon ki kti ki payu para ïoh ki dang ïoh extra. Chibun ïoh i wa ïoh tam. Naduh ktah ki ka reservation policy kam man katte. Im ïoh de i wi le i wa tam. Ko wa ma duh kam man katte wat da kini ki wi ki jait bru. Da ki Dkhar le da tip ki wa to da em 15% ka general. 15% to katai ka bhah ka ïong i. Mynchwa waroh kata ka 15, 20% to ïoh ki bru ïong i Khasi Jaiñtia. Naduh wa pynkhih ïa ka reservation policy wat kitai le dong ïa ïang ktah katu katu to ïong i. Ïa wa ïew sia ai tu ne. Man da poi katni ktah ki mut ki u pynduh pyndam ïa kani ka district council ki ïong i. Phi la li thoh wan ha ka 2016 uni u leader ïong ka VPP rah u ïa ka resolution hapoh district council. Rah u ïa ka resolution ko ong ïa ka sorkar India pynduh noh ka district council. I mem kam i ka district council i e noh i da kata ka union territory. Kata ka union territory mut mynstep man ka wi lada wan ka union territory i man tre de i ka khyndaw ka ïong i. To ka sorkar India ko man tre ka ïa ko chim hei wan wan i por ong ko hei ni chna sarok ko phi kynriah ïung ïong. Hei tai em ka mo chna hospital kynriah ïung ïong. Kata to ka union territory. Te uni u nongmihkhmat ïong ka VPP to da dep rah u ïa ka resolution hapoh district council ha 2016 wa wan rah ïa union territory. Man da poi katni i ka state ki ong i ka wa burom ïa ki manbei. Kata ka matrilineal society ka um juh chem ma ka leng ïong ka pyrthai. Ka pyrthai dang ini ïa celebrate kata ka Women's Day, International Women's Day, National Women's Day. Hynrei i ki jait bru Pnar Khasi ki ïong i naduh lyndai lynthai i e ka burom ko khro tam ïa ka bei. E ka burom ko khro tam ïa ka bei. Man da poi kini katni ki kwah ki wanrah wow pynkylla ïa kata ka dustur ki ïong i ko naduh na u rim wa jah to u sdang na u e jait na chupa. Kita to pynking khlieh ki ïa ki jait bru ïa kini ki jait bru lane ki nongchong chnong ïong ka state ki ïong i.